Haba u tip ba ki khun Israel ki don ha ri khlaw, u pynkhreh rwiang ïa ki shipai ki jong u ban beh thok. Nga sngewthuh ha ka jingïaid lynti jong ngi ruh, ha ka ri khlaw, ha ka por kaba ngi don ha ri khlaw, ha ka jaka kaba kynjah, ha ka jaka jong ka jingeh, ha ka jaka jong ka jingshitom, ha ka jaka jong ka jingduh jingkyrmen, ha ka jaka kaba phi sngew kutlah, ha ka jaka kaba phim sngewthuh shuh ban poi thong. Ha ka jaka kaba phi ong, ha lade, kato la kut ïa ka jingim jong nga. Kum ha kata ka jaka, nga kwah ban ong ïa phi, ka Soitan ka tip bha, ha kata ka jaka un wan ban ïaleh ïa phi. Un pynmih lut baroh ki shipai ki jong u ban beh thong ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ngan pule na ka kitab Exodus, na ka ktien jong U Trai, ka dkhot ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Tang katto katne ki dkhot ngan pule, ngan ym lah ban pule lut baroh. Bad nga tip hi ba phi la ju ïohsngew ïa kane ka khubor jong ka jingjia na kane ka lynnong kaba 14 jong ka kitab Exodus. Ngan pule ka kumba ka long naduh ka dkhot kaba nyngkong. Te U Trai u la kren ha u Moses, u da ong, to kren ha ki khun Israel ba kin ïa phai bad kin ïa shong da raro ha khmat Pi-hahiroth, hapdeng ka Migdol bad ka duriaw, marpyrshah ïa ka Baal-Zephon. Ha khmat jong ka phin ïa shong da ra harud ka duriaw. Phin ïa shong da ra harud ka duriaw. Naba u Pharaoh un ong shaphang ki khun Israel, la riam ïa ki ha kata ka ri, kata ka ri khlaw keiñ kaba la set kut ïa ki. U Pharaoh u la ong shaphang ki khun Israel, la riam ïa ki ha kata ka ri, kata ka ri khlaw keiñ ka la set kut ïa ki. Bad nga ngan pyneh ïa ka dohnud u Pharaoh ban beh nadien jong ki, kumta ngan ïoh burom halor u Pharaoh bad halor ki paid ïapom jong u baroh. Ba ki Ijip kin ïoh tip ba nga nga long U Trai, te ki la leh kumta. Te la ïathuh ha u syiem ri Ijip ba uta u paidbah u la phet noh, te ka dohnud u Pharaoh bad ka jong ki shakri jong u ki la pyrshah ïa uta u paidbah, ki la ong ruh, balei ngi ïaleh ïa kane ba ngi la pyllait noh ïa ki khun Israel na kaba shakri ïa ngi? Te ki la pynkhreh ïa la ki kali bad ki la pynkhreh ïa la ki kali bad u la shim ïa la ki paidbah ryngkat bad u. Kane ka dei ka jingjia ha kane ka ktien kaba khuid kaba kyntang ka jong U Trai, ïa kaba la thoh ha kane ka kitab Exodus ka lynnong kaba 14. Ka dei ka jingjia kaba ngi ïohi, bad haba ngi pule, ngi ïohi ka kam kaba phylla ka jong U Trai, kaba u leh ïa ki khun Israel. Hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen jong ki, U Blei um shym la ïehnoh noh ïa ki. Bad nga tip ha kane ka por ki don shibun ki khun ki jong U Trai kiba wan ha kane ka jingshakri, phi ïaid ïa ka lynti kumba ïaid ki khun Israel. Teng teng ka don ka por kaba ngi poi kum ha ri khlaw. Ka por ka ri khlaw ka dei ka jaka jong ka jingduh jingkyrmen, ka jaka jong ka jingïaleh, ka jaka ha kaba ngim lah shuh ïa ka ban shemphang da la ka jong ka jingmut kumno ba ngin ïoh ïa ka jingpyllait. Bad nga ainguh ïa U Trai kum ha kata ka jaka U Blei u don ryngkat bad la ki khun Israel, kumta ruh un don ryngkat bad nga bad phi. Haleluya. Ong bad nga, haleluya. Bad mynta ka sngi nga ngeit katba phi dang shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ïohi ïa kane ka dur haduh katno ba U Blei u don ryngkat bad ngi, u kwah ïa ka lyngba ka jingim ka jong nga jong phi un ïoh ïa ka burom, un leh kiei kiei kiba khraw. Nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, shuwa ba ngan hikai ban batai ïa kane ka bynta, shu kwah ban pyni ïa phi ïa kane ka ktien ka jong U Blei na ka kitab jong u Joshua, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5. ka pynkynmaw ïa ngi ïa katu ka por kaba u Joshua u ïalam ïa ki khun Israel bad ki poi ha ka wah Jordan. Ha kaba ka wah Jordan ka dei ka wah, kim lah ban kap sha shiliang, kim lah ban jam sha shiliang, namar ka dei ka wah. Kaei kaba ïohi, U Blei u leh kam ba u pynkat arliang ïa katu ka wah Jordan. Ba ka sngewnguh ïa U Blei ba hangto u Joshua u ong ïa ki khun Israel, to pynkyntang namar lashai U Blei un leh kaei kaei kaba phylla hapdeng jong phi, ong amen. Kane ruh ka dei ka ktien na bynta jong ngi. Lada phi kwah ba U Blei un pynkat arliang ïa ka wah Jordan bad ïa ka duriaw kaba saw, kaei kaba ngi dei ban leh, pynkyntang ïa lade. Pynkyrpang ïa lade. Kata ka dei ka jingkhot ka jong U Blei kaba nyngkong tam ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Kumba ong U Blei ïa u Joshua, kane ka lynti kaba phi ïaid ka dei ka lynti kaba phim pat ju ïaid. Na kata ka daw U Blei u ong wat leit, U Blei u ong wat leit leh stad, hynrei kham kajih na ka synduk ka jutang. Kaba mut kaei kane ka synduk jutang? Ka synduk jutang ka dei ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ai shuwa ba kan leit da ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ngin buh ïa U Blei ha shuwa. Na kata daw, lada phi pynmlien ban leh kumta, phin ïohi ba U Blei un ïeh noh noh ïa ngi, un ïalam ïa ngi. Ym don kano kano kaba lah ban kah pyrshah ïa ka jingïaid lynti jong ngi. Ki jingeh baroh kin kad arliang. Ha ka kitab Salm kaba 25, na ka dkhot, ngin pule ka dkhot kaba 4. Ka ktien ka jong U Trai ka ong kumne, to pyni ha nga ïa ki lynti ki jong me, A Trai. To hikai ïa nga ïa ki lynti ïaid jong me. To ïalam ïa nga ha ka jingshisha jong me. Bad to hikai ïa nga namar me long U Blei ka jingpynim jong nga, ha me nga ap kyrmen baroh shi sngi. Ka dei ka jingduwai ka jong u briew bakhraw jong U Blei u David. U David u duwai kumne. Hikai, u duwai kine, u duwai kine ki jingduwai, kaba nyngkong pyni ha nga ïa ka lynti. Nga ngeit ma nga bad ma phi ruh ngin ïa duwai kumta ba U Blei un pyni ha ngi ïa ka lynti kaba ngi dei ban ïaid. Khnang ba ngin ym bakla lynti kaba kut, kan long beit sha ka jingkyrkhu, ym dei sha ka jingïap. Don ka lynti kaba imat beit ïa u briew, hynrei kaba kut jong ka long ka jingïap. Ngin ym bakla lynti. Lada ngi duwai kumba duwai u David, pyni ha nga ïa ka lynti ka jong me. U David u duwai kine ki jingduwai, u ong pyni ha nga ïa ka lynti jong me, bad kaba ar u ong hikai ïa nga. Ong ba ong hikai. Hikai. Ong shisien ong hikai. Hikai. Balei phi wan ha kane ka jingïaseng, phi wan ban shah hikai. Ba U Blei un hikai ïa ngi ïa kaba ngin ïoh ban ïaid ha ka lynti ka jong u. Kam biang ïa ngi tang ban ïohi ïa ka lynti khlem da ïoh jinghikai. Namar lada ngim ïoh jinghikai, ka jingïaid lynti ka jong ngi kan dei ka jingïaid lynti kaba pynsngewsih ïa U Blei. Ngin leh kulmar. Ngi donkam da shisha ban ïoh ïa ka jinghikai, ïa ka Bible study, ïa kaba pule ïa ka ktien ka jong U Trai man la ka por, ba U Mynsiem Bakhuid jong U Blei un hikai ïa ngi. Lyngba kaba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Trai, lyngba kaba pule ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim ka jong nga jong phi. Amen. Khnang ba kita ki jingïaid lynti ki jong ngi kin da dei da shisha kiba pynsngewbha ïa U Trai. Bad kaba sngewtynnat ka long ba u David u duwai ïa kane ka jingduwai kaba lai, u ong, ïalam ïa nga ha ka lynti ka jong me. Dei ong Pnar, to sduh nga ha ïing. Haleluya. Ngam kwah ban shah ïeh ha ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid. Ha ka jingïaid lynti jong ngi, ngim kwah ban shah ïeh ïa ka jingïalam ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Trai. Nga sngewthuh ïa lade kam don ka jingsuk ban shakri Blei lada duh ïa ka jingïalam. Na kata ka daw to ngin duwai ïa kane ka jingduwai, pyni ha nga Trai. Ngam kwah ban ïohi da kawei pat ka lynti, hynrei ïa ka lynti ka jong me kein. Pyni Trai, plie ki khmat ba kynja mynsiem ki jong nga, ba ngan ïohi ïa kane ka lynti, khnang ba kan ym long lehnohei kata ka jingïaid lynti jong nga ha kaban shakri Blei. Pyni Trai ïa ki khmat kiba kynja mynsiem jong nga, ngan ïohi ïa kane ka lynti. Bad hikai ïa nga lyngba ka ktien ka jong me haba nga ïaid ïa ka lynti, bad ïalam ïa nga. Ym ban nang ïaroh Trai. Dei ka daw lada U Blei un ïalam ïa ka jingim ka jong nga jong phi. Kam pher lada u don ka wah Jordan. Kam pher lada don ka Red Sea, ka duriaw ba saw. U lah ban pynkylla lad. Haleluya. Dei ka daw donkam ban duwai. Kum kane ka jingduwai kaba u David u duwai ha kane ka kitab Salm kaba 25. Nga kwah ïa phi ki khun ki jong U Blei. Da nud bha ïa ki dkhot Baibl. Bad da pule bha. Lada ka long kaba lah, to ngin ïa pule lyndet ïa ki ban duwai ha khmat jong U Trai. Halor jong kane ka ktien kaba khuid kaba kyntang. Haleluya. Bad ka sngewtynnat hangne nga ïohi kine ki khun Israel ki poi ha kane ka ri khlaw. Ha kaba na shadien don u Pharaoh uba beh thong ïa ki namar ba u la sngew bynnud, bad shakhmat don ka duriaw kaba saw. Ki la duh jingkyrmen kum ha kane ka por. Bad kaei kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, nga ïohi ba ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba lai, u Pharaoh u ong shaphang ki khun Israel, u ong kumno, la riam ïa ki ha kata ka ri, kata ka ri khlaw kein, la set kut ïa ki. Haei la set kut ïa ki? Ha ri khlaw. Bad haba u tip ba kine ki khun Israel ki don ha ri khlaw, kin ym lah shuh ban ïaid shaphrang namar ba don ka duriaw kaba saw kaba heh. Bad kaei kaba jia, ong ka Baibl, haba u tip ki don ha ri khlaw, u la pynkhreh ïa ki shipai ki jong u bad ki kali ïapom ban leit beh thong ïa ki khun Israel. Namar u la sngew bynnud ba u pyllait mraw ïa ki. Bad kaei kaba nga kwah ban pyni ïa phi kane ka por, u Pharaoh haba u tip ba ki khun Israel ki don ha ri khlaw, u pynkhreh riang ïa ki shipai ki jong u ban beh thong. Nga sngewthuh ha ka jingïaid lynti jong ngi ruh, ha ka ri khlaw, ha ka por kaba ngi don ha ri khlaw, ha ka jaka kaba kynjah, ha ka jaka jong ka jingeh, ha ka jaka jong ka jingshitom, ha ka jaka jong ka jingduh jingkyrmen, ha ka jaka kaba phi sngew kut lah, ha ka jaka kaba phim sngewthuh shuh ban poi thong. Ha ka jaka kaba phi ong ha lade, kato la kut ïa ka jingim jong nga. Kum ha kata ka jaka, nga kwah ban ong ïa phi, ka Soitan ka tip bha, ha kata ka jaka un wan ban ïaleh ïa phi. Un pynmih lut baroh ki shipai ki jong u ban beh thong ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. Kumno ngin leh lada ngi don kum kata ka jaka, kaei ba ngin dei ban leh? Mano ba ïalam ïa ki ban poi ha ri khlaw, harud jong kane ka duriaw kaba saw? Mano ba ïalam ïa ki? Phi lah ban ai answer, Moses. Amen. Hynrei ka answer kaba dei, U Blei ba ïalam ïa ki. Amen. Dei U Blei uba la ïalam ïa ki ban poi ha ri khlaw. Ngan ong ïa phi ha kane ka por, kynmaw ka plan ka jong U Blei, haba u ïalam ïa ngi ban poi ha ri khlaw, ym dei ban pynngam ïa ngi, ban pynïap ïa ngi ha ka duriaw ba saw. Haleluya. Ym dei ka plan ka jong U Blei ban pynngam jyllop ïa ngi, lane ban pynjah noh syndon ïa ngi, lane ban pynjah burom ïa ngi, lane ban pynlehraiñ ïa ngi. U Blei u khlem plan kumta. U khlem plan ruh ban ïeh noh ïa ngi ha kane ka jaka. Hynrei U Blei u don ka plan kaba bha na ka bynta ka jingim ka jong nga ka jong phi. Lada phi tip ïa kane, wat lada phi poi ha ka jaka ka ri khlaw, ka jaka jong ka jingeh ruh, phin ainguh ïa U Trai. Haleluya. Phin ym khñium. Ha ka jaka ba phin khñium, phin ïaroh ïa U Blei. Ba U Blei, haba u ïalam ïa ki khun Israel ha ri khlaw, u plan ïa ka ban leh ïa ka kam ba. Ïohi na kane ka Baibl ba U Blei jong ngi, kum ha kata ka jaka, u pyni ïa ka burom ka jong u. U pyni ïa ka bor ka jong u. U pyni ïa ka jingkhraw ka jong u. Haleluya! Ong ban ong haleluya! Kwah ban ïohi ïa kata kan jia ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Ba nga sngewtynnat Haba nga pyrkhat shaphang ki khun Israel, ki khun Israel haba ki poi ha kata ka jaka, lada phin pule, ki khun Israel baroh ki khñium ïa u nongïalam jong ki. Namar ka jingeh, namar ki jingduh jingkyrmen. Bad balei ba ki khñium? Nga ngeit ki la concentrate palat ban sngap ïa ka jingsawa jong ki kali ïapom ki jong u Pharaoh. Haleluya. Ki la concentrate palat ban sngap ïa ka sur jong ka jingsawa jong ki kali ïapom jong u Pharaoh kiba wan ban beh thong ïa ki khun Israel baroh. Ha kum kata ka por ka Baibl ka ong, ki khun Israel ki la khaw eh, ki la sheptieng shikatdei eh. Balei ki sheptieng? Namar ba la ïohsngew palat ïa ka jingsawa jong ki kali ïapom ki jong u Pharaoh. Nga ong ïa phi ha kane ka por, balei u Petros u ngam jyllop shapoh um haba u ïaid ha jrong ka duriaw? Namar u ïa u sngap ïa ka jingsawa jong ka jingbeh jong ka lyer. Amen. Na kata ka daw u ngam jyllop. Kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, lada ngi poi ha ka jaka jong ka ri khlam, kaei kaba ngi dei ban leh? Wat lada phi ïohsngew ba ka don kata ka sur jong ka jingsawa kaba wan ban beh thong ïa ngi, ki jingeh kiba wan ban beh thong ïa ngi, hynrei pynban to ngin ym da pynshah shkor than ïa kata. Hynrei kaei kaba ngi dei ban pynshah shkor ka dei ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Ïa ka ktien ka jong U Blei, ym dei ïa ka jingsawa jong ka kali paidbah jong u Pharaoh. Hynrei ïa ka jingsawa jong ka ktien ka jong U Blei. Na kata ka daw, lada phin sngewthuh ïa kane, phin ong, hapdeng jong ka jingeh kaba nga ïakynduh, ha ka jaka kaba nga don ha ri khlaw, kum ha kata ka jaka, kum ha kata ka por, nga donkam palat ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga donkam palat ban ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Namar lada ym dei da ka sur ka jong U Blei, ngan ym don jingkyrmen shuh ban ïoh lait im. Hynrei lada nga ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei, bad haba nga pynkohnguh ïa ka sur ka jong U Blei, ngan ïohi ïa ka kam bah ka jong U Trai. Haleluya. Ki khun Israel ki khñium lut baroh, hynrei u Moses ma u ïeng marwei, u sngap pynshah shkor ïa ka sur ka jong U Blei. Na kata ka daw u ong ïa ki, wat sheptieng ha khmih ka jingpynim ka jong U Trai. Haleluya. Na kata ka daw u ai ïa ki ktien jong ka jingkyrmen. Ha ri khlaw kaei kaba ngi don, ngi donkam ban ïohsngew ïa ki ktien jong ka jingkyrmen, ki ktien jong ka jingai mynsiem na ki briew ki jong U Trai. Haleluya. Bad nga sngewnguh shuh shuh ba haba u Moses u ïeng ma u marwei ban pynsangeh ïa ki baroh na kaba khñium, u ong, sngap jar, wat sheptieng phi, ha khmih, u ong, wat sheptieng phi, to khmih ruh ïa ka jingpynim ka jong U Trai, ïa kaba un sa pyni ha phi ha kane ka sngi. Namar kita ki Ijipt ïa kiba phi la ïohi ha kane ka sngi, phin ym ïohi shuh ïa ki. Nga ïohi hangne ba haba u Moses kum u briew jong U Blei u ai mynsiem ïa ki khun Israel baroh kawei. Bad ha ka por kaba u ai mynsiem, ong ka Baibl ha ka dkhot kaba 14, U Trai, ha ka dkhot kaba 14, kane ka dei ka ktien kaba u Moses u kren na bynta ki khun Israel, u ong, U Trai un ïaleh na ka bynta jong phi, namar kata to da sngap jar phi. Ong, sngap jar phi. Nga ngeit phi dang kynmaw ïa ka jinghikai shaphang kaba sngap jar. Hapdeng jong ka jingeh ha ka ri khlaw, haba phi poi ha ri khlaw, ka jingïaid lynti, wat da pyllait than ïa ka ktien jong phi namar phin bakla. Kan kham bha ïa ngi ba ngin sngap jar. Amen. Namar lada phim sngap jar, phin ym ïohsngew sur Blei. Hynrei lada phi bun ktien, lada phi khñium, lada phi question palat shibun ïa U Blei, phin ïohsngew sa tang ka jingsawa ki kali ïapom jong u Pharaoh. Ki jingeh na ki jingeh, ki jingïaleh na ki jingïaleh. Na kata ka daw, ha ri khlaw kaei kaba ngi donkam ban leh? Ngin ym dei ban sheptieng, ngin ym dei ban bun ktien, hynrei shu sngap jar. Lada phi kwah ban ïohi ba U Blei u plie lynti na ka bynta jong nga jong phi. Haleluya. Ong ba nong haleluya. Phi kwah ne em ba U Blei u plie lynti na kaba ym long lynti? Lada phi kwah, sngap jar. Nai sheptieng. Hynrei ha ka jaka jong ka jingsheptieng, to ngin ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin ngeit ïa ka jingai jingmut jong ka shakri jong U Trai. To ngin ngeit ïa kane ka ktien kaba la kren, ba nga ainguh ïa U Blei ba ka Baibl ka ong, katba u Moses u dang ai ka ktien jong ka jingkyrmen ïa ki khun Israel, U Blei u kren ïa u Moses. Nga kwah ban ai jingmut ïa phi kane ka por. To ngin im ka jingim kaban ïa ai mynsiem iwei ïa iwei. Ka dei ka lynti kaba bha tam ïa ka jingpynmlien kaba bha tam ha ka jingïaid lynti ka jong ngi bad U Trai, khnang ba phin ïoh sngew ïa ka sur jong U Blei man la ka por. Haleluia. Katba phi dang ai mynsiem ïa kiwei, kata U Blei dang sngewtynnat ban kren ïa phi. Namar kaba ai mynsiem ïa kiwei ka long kumba phi bet. Katba phi dang bet, kata phi dang ïoh ot. Amen. Katba phi dang bet, kata phi dang ïoh ot. Na kata ka daw pynmlien bad ai mynsiem, lada don ki paralok kiba pep jingïaseng ruh, ai mynsiem. Haleluia. Nai da lei peit ïa ka jingtlot. Namar ka don ka por kaba ngi ïakynduh ïa ka jingïaid lynti ba ngi poi ha ri khlaw. Haleluia. Kaei kaba ngi donkam ïa nga bad ïa phi ban ïa ai mynsiem iwei ïa iwei. Namar lada phi ai mynsiem kumba ai mynsiem u Moses, ngin ïohsngew ruh ïa ka sur. Lada u Moses u ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei ha ka por kaba u ai mynsiem, kumta ruh ma ngi ngin ïohsngew ïa ka sur ka jong U Blei. Bad ka sur kaba ngi ïohsngew kan da dei da shisha ka waitlam arliang syrti, kaba don bor. Haleluia. Kata ka dei kaba donkam ïa ka jingïaid lynti jong ngi. Ngin ym pep na ka ban ai mynsiem khamtam lei lei haba phi tip ba ki paralok ki jong ngi, lane kiba ïeng sem jong ngi, ki paramarjan marpa jong ngi, ki ïakynduh ïa ka ri khlaw, ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim. Haleluia. Na kata ka daw to ngin ïa ai mynsiem, ym dei ban shu ïakren, hynrei ban ïakynduh bad ki ban ai mynsiem man la ka por. Ngam da ïohi ba U Blei u peit ïa ka jingtlot jong ki khun Israel. U peit ïa ka jingtlot jong ki khun Israel te la kut. U lah ban pynïaid, u lah ban supply. U Blei u jong ngi u dei U Blei bakhraw. U lah ban phah da u dohkha ban nguid ïa u Moses, syndon hangto ban leit buh shishiliang ruh. U lah ban supply da ka lieng ruh. U lah ban leh kaei kaei kaba khraw. Lane u lah U Blei ban ai bor ïa u Moses ban ïaid ha jrong jong ka duriaw. Amen. Hynrei U Blei u khlem peit ïa ka jingduna jong ki khun Israel, u sngewthuh ïa ka jingtlot ka jong ki, u sngewthuh ïa ka jingtlot ka jong nga ka jong phi. Amen. Haleluia. Ha ka pdeng jong ka ri khlaw kaba ngi kynduh ka jingïaid lynti, don ka por kaba ngi long kum ki khun Israel. Nai thok. Don ka por kaba ngi long kum ki khun Israel. Sih ktien, sih ktien ïa u kurim, sih ktien ïa ki khon. Ha? Ton ton eh. Ha? Ngi daw, ngi donkam ban ïoh ïa kane ka jinghikai ha ka jingïaid lynti ka jong ngi bad U Blei. Haba U Blei u ïalam ïa ngi ban poi ha ka ri khlaw, ngi dei ban sngap jar. Pynshah shkor ym ïa ki kali ïa pom, hynrei ïa ka ktien ka jong U Blei. Namar dei da ka ktien ka jong U Blei, haba ngi pynkohnguh ïa ka, haba ngi leh thik kumba U Blei u ong, kan kad arliang ka duriaw kaba saw. Amen. Haleluia. Nga dang pyrkhat, nga duwai ha khmat ka jong U Blei, nga ong, Trai, nga kwah ban kham pynleit jingmut ha ka jingïaid lynti bad me. Nga kwah ban ïakynduh ïa ki mynsiem ba kordor, kiba la jot, kiba la rem, kiba la shah kyntait, ngin leit wad ïa ki. Haba nga peit ïa ki khun Israel ha ka jingïaid lynti ka jong ki, ki poi ha kane ka ri khlaw, ha khmat jong kane ka duriaw kaba saw. Bad kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, lada ka jingim ka jong nga ka jong phi ha ka jingïaid lynti, lada phi sngewthuh, tang ba phi sngewthuh ba u truck jong ka jingïaid lynti jong phi ka long uta u truck uba phi ïaid, ka dei ka lynti kaba U Blei u ïalam. Ym lei lei lada uta u truck u poi ha ka ri khlaw, ym lei lei. Ba nga ong ym lei lei. Ong shisien, ong ym lei lei. Amen. Ym dei beit phi suppose beit kaba jylli beit. Hynrei lada uta u truck jong ka jingïaid lynti ka jong ngi u poi ha ka ri khlaw, La kut hangta. Ym don lynti shuh. Nga ong ïa phi, ym lei lei tang ba phi pynthikna ba ka jingïaid lynti ka jong phi ka dei ryngkat bad U Blei. Haleluya. Ba nga ong amen. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka por. Kaei kaba nga sngewtynnat ban pyrkhat shaphang ki khun Israel. Ki khun Israel kin ong, haba ki ïeng ha khmat jong kane ka duriaw ka saw ki ong, la ïap katto, la kut katto. Ym dei la ïap, ym dei la kut, hynrei kan dei ei ei kaba khraw. Kaba kut lad bad ngi ka dei ka jingsdang bad U Blei. Amen. Amen. Ba nga sngewtynnat haba nga pyrkhat shaphang jong kine kiei kiei baroh. U Blei u leh ïa ka kam ba u pynkylla arliang ba ki khun Israel ki ïoh ban ïaid, ban enjoy da ka jingkmen kaba khraw. Ha ka por kaba ki ïaid ha kata ka duriaw, kim kynmaw shuh ïa kita kiba bud ïa ki na shadien. La ai kmen palat ban ïoh income ma. Haleluya. Ka jingtieng ruh ka la duh namar ba la ïoh income ma. Ka jingngeit ruh ka la heh. Nga ong ïa phi, haba U Blei u leh ïa ka kam ba ka pynlong ïa ka jingngeit jong ngi kan nang strong, kan nang ïoh bor. Haleluya. Ba nga sngewtynnat. Kaei kaba sngewtynnat kaba nga pyrkhat, nga ïohi ba ki khun Israel ki da ïaid da ka jingkmen. Ym don shuh ba sheptieng, hynrei da ka jingkmen. Bad kaei kaba jia, tang uwei ruh i khun Israel ki khlem shah tyllep ha kane ka um. Hynrei kaei kaba shah tyllep? Dei kiba bud dien ïa ki, ong kiba bud dien. Ong shisien, ong kiba bud dien. Kita ki Egypt. Ïa kiba U Blei, u Moses u ong ïa ki khun Israel, ki Egypt ïa kiba phi ïohi ha kane ka sngi, phin ym ïohi shuh ïa ki. Kita kiba bud dien ïa phi, kiba pynduh jingkyrmen ïa phi, kiba pynsngewsih ïa phi, kiba pynkthang ïa phi, kiba tuh ïa ka spah ka phew, kiba tuh ïa ka jingsuk ka jingkmen, kiba pynsheptieng ïa phi, kita kiba kwah ban pynteh mraw ïa phi, kiba bud dien ïa phi, phin ym ïohi shuh ïa ki. Nga kren da ka jingngeit. Haleluya. Phin ym ïohi shuh ïa ki. To ngin kylli ha kane ka por. Kiei kine ki kali ïa por, kiei kita ki shipai kiba bud dien? Ngan ong ïa phi kane ka khyllipmat jong kane ka kynta. Ki don ki jinglong ha ka jingim jong ngi kiba sniew, kiba bud dien ïa ngi. Ki don ki jingmlien kiba sniew, kiba bud dien ïa ngi. Man la ka sngi, man la ka por, kiba pyntieng, kiba pynsmih ïa ngi, kiba pynduh ïa ngi ka jingsuk ka jingkmen, kiba pynlong ïa ngi ban sangeh, kiba pynlong ïa ngi ban lyngphai dien, kiba pynlong ïa ngi ban artatien. Don kita ki jinglong, don ki kiba bud dien ïa ka jingim jong nga jong phi. Nga ai phi sngewthuh ïa kata man la ka sngi. Kiba pynpep ïa phi ban pule Baibl, kiba pynpep ïa phi ban duwai. Don ki jinglong. Nga daw nga nym jer kyrteng ma nga, hynrei jer kyrteng ma phi. Kiei kita kiba bud dien ïa ka jingim jong phi? Ïa lade nga sngewthuh ka don ka por ba ka jingbud dien kaba wan ban bud dien ha ki por mynshuwa, kaba nyngkong ka dei ka jingsngew niam. Amen. Ka jingsngew niam da bud dien palat ki. Amen. Ym dei tang kata. Ka jingsarong, jingsngew khlem. Kwah ban kren ïa ka praise and worship team ruh. I khun iba ïalam ïa ka praise and worship. Lada don ka jingïalam ka jong U Blei ha ka jingïaseng, nai khyndew, nai sarong. Wat shah ba ka jingsarong kan ïoh jaka ha ka jingim jong ngi. Ngan ong ïa phi kane ka por. Uwei pa uwei na pdeng jong ngi, wat la nga ong wat sarong, hynrei ngi don hi ka jingsarong ha ka jingim. Amen. Ba teng teng ka jingsarong ka pynwit palat, ka pynthut palat ka jingsngewlah, ka jingsngewbiang jong ngi. Amen. Te kata daw kine ki pynthut, ki pynwit palat ïa ka jingim ka jong nga ka jong phi. To ma ngi ki jingshakri ngin ym leh kumta. Ngin ym sngew biang, ngin ym ong ka jong ngi kaba biang. Amen. Haleluya. Ïa baroh ki jingshakri ngin ïeit lut. Amen. Namar ki dei ki dkhot ka met u Khrist. Haleluya. Lada don kano kano kaba bud dien ïa phi, kaba pynduh, kaba pynthut ïa phi, kaba pynwit ïa phi ha kane ka por, ngan pyni ïa phi na kane ka Baibl, kan long ka jingïarap kaba khraw ïa ka jingim jong nga jong. Haleluya. Ong shisien, ong haleluya. Ki jingeh kiba ngi kynduh ha ka jingshakri Blei kaba man la ka sngi. Ngan ong ïa phi, ki dei ki jinglong kiba sniew jong ngi kiba bud dien. Sa shisien, ki jinglong kiba sniew jong ngi kiba bud dien. Ngan duwai lyngba jong kane ka khubor ba U Blei ha kane ka khyllipmat un pynkat arliang da kaba ngi kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba ngin ïoh ban ïaid sha shiliang. Ba kita kiba bud dien ngin ïoh, ngin ym sngewtynnat shuh ïa ki, ngim kwah shuh ban ktah ïa ki, ngim kwah shuh ban pynmlien ïa ki. Na kata ka daw, Blei jong nga, mynta ka sngi ngan ngeit men pynkat arliang ban ngan kohnguh ïa ka ktien ka jong me. Ngan ïoh ban ïaid sha shiliang. U briew ba shisha ba hapoh jong nga un ïoh ban ïaid sha shiliang. Bad ka jinglong doh jong nga baroh kan ïam. Amen. Haba nga ong ïaroh ïa U Trai. Na kata ka daw ha kane ka por ki khun ki jong U Trai, kaba nyngkong eh nga kwah ban ong ïa phi, kaei kaba donkam eh ban shah tyllep ha kane ka um kaba U Blei pynkat arliang. Ym dei ïa ka jinglong mynsiem jong ngi. U Blei un pynim. Hynrei ki ban shah tyllep ki dei ki jinglong mynsiem jong ngi. Ong ba ngan ïaroh ïa U Trai. Phi ngeit ïa kata? Ba ngin ïoh ban ïaid lynti bad U Blei. Ba ka lynti kaba ngi ïaid bad U Blei, da kaba ngi poi sha shiliang, ki jinglong barim jong ngi ki la duh noh, ngin long ki briew kiba thymmai ha U Khrist. Haleluya. Kiei kiei ki barim kin duh noh, ha kine ki jingïalong kiba thymmai.